Tenat Pynroi Dohkha, Fisheries Department. Kala Pynlong Lympung Iakynduh juki Trai Pung Dohkha kaba Second District Aqua Fes Pusau, ha Ampati West Garo Hills, ha ka tarik Naiwieng, ha ka balawan shim bynta da palat ngut naki. Ha ka ni ka lumpung lawan shim bynta nalor ki ophis bapher, la donlang ki ophisar na Meghalaya Cooperative Apex Bank, bat na ka State Bank of India, kiba ki nongkyrshan baiseng na ka bynta ki Trai Pung Dohkha. Ha ka ni ka lumpung la hikai bun ki phang trekam nagabanta ki Trai Pung Dohkha ban kentiu ya ka yo ka kot jongki badru ban penslur yaki ban tur shaki bang ban yo ki jingkershan baiseng loan nagabanta ki kam jongki u R Z D Shira ADC and Project Director of DRDA West Garo Hills ulalong ukongsan kadba Bah J.H Joint Director of Fisheries uba RBR Marak Deputy Director of Fisheries UKN Sangma Assistant Director of Fisheries batka RVCH Sangma Superintendent of Fisheries Ampati kilakran hakajinyalang ban hikai bat aibut Pynroi Dohkha ban kam mentoy nakanika kam. Labatay ru syapang ki Kisan Credit Card KCC scheme ban long dekot hakan National Fisheries Department Portal NFDP nakabenta ki Trai Pung Dohkha. Lai busket ya unobin areng na beta sing CNA di blok u Trai Pung Dohkha balak kiu syapang bad urupam coach nakani kejuk ke blok kum unong khayi Dohkha badon burom.